jing ko jing kia ka dei ka bakong santam ha ka jing em jong upriu la da ngim don ya ka jing ko jing kia wat la da ngi don ya ka spa ka pho kat no ru kam men to ye banyo ka jing ko jing kia na ka benta ki bapang ba shitam ki don ki nong sumar kom ki doctor ki bala dap pan pentibet ling ba ki jing puli jong ki don pat ki doctor ki ba ublei ula ai ka sap pekerpang ban shna ki da wai de ki ken bat ki jing thung ba bon chan ki bala bu do ublei ha ka ni ka slap per thai ha ki klau ki batam ki lom ki wa ki deng ki si pat wat hadu ki kram ki kro unong tho khubor chong mau phor hadian bala yo jing tip baudon u doctor ubla tip kom upa badan bok marwen uba shong basa ha ka shnong maurusia West Khasi Hills uba sumar yeki jing shitam ba bonjan da kita wai kenban ula yo pania kandu ya u bat la yo pania kran ha ka be dei bat ka rukom sumar ba ki judging pang ba bonjan kiba ula la ban pen kwat ling ba kita wai kenban dong ngenya ngap menta ke e ka ba u te u doctor u don ban ong halor ka jing sumar da kita wai kenban ngadot menta ha ka ne ka wai ka jaka ka ba ki khot ka sno mor siar kawai nak senong ke badon harut ke hajan kanoston harut ke Surokba National Highway 44E Selong Tura. Ngawan na kini ke jaka menta bande kendu ya uwei u doktor wadai presiden yang kasenjuk kinong adawai kasinala po West Khasi Hills. Habang apoy hang ni ngalap ba kalong ke pasutenat ban tip baki dawai kenbat kasi kidei kawai ke benta ka bakong santam ha ka ba penkot ya ki bapang bastom bat ngalap ru ha kene ka jaka bakadon ka jaka sumar rekat bat kini kinong pang ki balami na ki hospital baper namar ka jing bomla syu jong ki hospital ban sumareki hari hadin bakilawan ha kene ka jaka ban pas sumar hunu doktor kilayo ya kajikot nyiu yang ni bikidon kin breu ke bastom kinong pang nang sitom ki bayo ya kajing pang stroke kawai na kijing pang ki ba kan la sedang bat kan rei bah kini kesngi berkedai ru kajing pang ka ba sitom bah ban senal ba pun kot yaki rei ke ba phala kalong ba blei ai ka sap ka ba kerpang yu uni unong ai dawai ya ka ban snai ki dawai kan bat na ka benta ban penkot yaki badhap ngi pai ha ka jinglong jingman jong kamariang ngala ban ong ba kidawai kan bat kidei kijing ai ke bakar pang kijong blai ki ba ulabu ha ka kamariang ha ki khaw kitab ha ki lum kiwa ha ki ding ki se ha ki wei pat ki benta jong kana ka persai bat kene kalong kapor ya ka bangi kum ki nong shek nong ki pajba jong kane kari kasijan tiang ngihap ban bu kathong nga bakar pang bat kathong ka bak madu kelong bangin pene pensa ya ki klau kitab kenang bakini ki dawai kan bat ki ba lasinan ramta kini kinong pang ki ba bun jaj da kini ki doktor ki ba ulai ro ai haki kasap ka bakar pang ban sina ya ki ta ki dawai bat perkot ya ki ba sitom kindio ban roy ban man bat ban yo jimotoy nang tak kot kakia nomor ba kot kakia kadai ka spa ka ba kong santam ha ka jinglong breu nomor la klem ka kot kakia kemut wat ladangi don ka spa ka phong i don ka lak putit ni don ki ek baro hanrai la klem ka jing kot kakia kan nom don jimotoy ya ka jing imjongi tementang ini pai se kini ka benta na ka bangin yo ban ya keren bat u doktor rangkat bat kini ki ba sitom ki bapang di bawan sa sumar hang ni nga tang nai manim si ble mas nepsom kan bayam nit nit kle ta harung lo dayung ngarung ayung sta nga ngrok nok tia nga penti tek chat kirat yap la ka machiliang met te bet chat kirat ayurat ta enu danai hit này về yo dawa yo ayu này để nó te license xong hết ta thì ông doktor license xong cái chăm lạ mà là chặt cái tang bị chăm lạ mấy tập sức thuốc và cả dawa dùng doktor kayak rap rồi con phi pat cũng no phi ngao ka ba phi wan man phasumar hang ne ha doktor ya te pasmar ilok okay
kong suking klik tu king klik kelan apa jenisnya style ni banyak terus mo jadi style je lah kurang dopat je nak mut na hostel you feel Honeygram. Honeygram, okay. Kat nusni bisa Sansngi dan Honeygram. kat Honeygram kan no? Sansngi. Sansngi. Yang bakal dia kastruk. Daladap Sansngi yang mi nak mah. Te boleh pergi doktor pami na marba habak buru nang sistem jur kumta. Syuk yang na syudik dawah yang. Syudik dawah ye. Syudik dawah yang sa size A. Tinggal asyong yang na don arsngi mah. Artiyo tam yang asyong yang. Ilong kumjuk him ki ira kejak kumjuk ketir kumjuk ai ba menak mot lai jinjar nyung numpang la su leng am ba menak mot ting pek ngawat lan ngong pek ki mo pai pho lek no smart an wat smart kasir mo ngep na tama spek tu nai doktor ma kang adon tak jinget mo na dong se mo ngan lek besti mo jambai de uleru ha mo yana bang poisone bat sumur you play bo ai rat na wala poisone te ini mas poisone yo di rawajang doktor ila yo ana asu klan tai si lala ban ya te ban bangan betul Lah kan nusngi baba pila wan pas marang ne. Frasi Frasngi. Oh frasngi. Ke piso kumno kala pila kam so klan gini kijat gini ki. Lala ban ya? Okey. Ya lala ban. Tah. Stay tangay dapat doktor tu orang di haying. Ha. Kamterek baru. Ha. Ang lok cunga ang yano ini stay kan doktor. Oh, jahat. Boleh ya. Ang wanang ne. Ha. Ay doktor dabai. Jadi sebentar tu kan. Long. Te kublai sibun sa kermen ba pil sa klan bahano nang na khmat dua kublai ai ke sini au ai ti hu ba pila ban yo ni pang nal na mar na lor kino sumar rawai ki ba ai dawai da ki breu don we pat uno pekya uba shalandet uta urai try to Jesus Christ deh te try jongi ai ka sap ka talen na kibar sumar ma adawai hare ka jim pen coach ba kham khrap ka den mo Kerenda garu bang. Biang pin kerenda kin lajong ro. Anga nuku yung ache muno nga ang jaja krang. Kemong ang samuk na luar ngungun namja. Kemong ang mandi ang ko rumpay na doktor samuk na. Weh. Kemong yang ko ngimong ang tahu belak lah. Khel aja masuk. Kamu ong baik. La kainang. La kainang la. Sekolah terkecat itu pun ying teh la re. Oh, tahap cukup Hap curah hap cuy banyak. Oh, La kita tengah cap lah. kai la. Toh, mentang lapoi ya kene ka. Jaka kene jaka sumar jong ni doktor teng iba don bok marweng. Te hakabede ibat kar kom sumar jo pi ki bapang bestom. Kat no kene ki diklinga don ban ong ya pi. Nadu menu pil sedang ya kene ka jing persang ban sumar ya ki bapang bestom no baki dawakan bat hakan ukur kom pilap baki dawakan bat ki don ka jing mentoy ki ajim toy ki ai ka ji ko jing kya bat kilong ki baya dei bah bat sumar ki bapang. Te hakajing kublai subun ya kajing ai ya jing mut bat kajing wan jong pi khobor mo por. Te hakajing siam kajong nga baki don kine ki bahaying baro sikata. Kila yo ya kane kalan kajing pang kastruk. Te ki don kane ka ba bampong ru ki don ki khun pusa ki bahing asam. Kibla kedia ing ki don ki kum tu te ngilek haki kenja hostaru nimyo jing ko jakata te nga persang kan ban ngat thaulat bangan
wat kita wai kita sing akan mau kita wai ba dangdon pait ngadu mensua ru dangdon akan mau ita kan ngalak lek kece kita ngalak lek ai da wai ta kilak kot persiang sai ki bahing kan makilak kot ki bahing sep ya ke Jepang strup ru tang si sing arsi lakot lami na hospital ngilak snu jen cara kajing kit kajing ba ram serum sanang ngimyo kajing kot handai ngilak persiang bersiat kita wai pat lai sni sau sni layat te hadu mentaru kini ki pajba kilai ke baki bahing ki bahasem kilayat kilayang kumto lingba kajing sumar jong kata wai kasimela te kilaya wan ke kilai da kabor jing betki jong kamariang kabor jong play ke te hadu mentah ipajba kimsa bangam ai da wai Ti hakabede bekerja sedang jong pi ban rong kene ka senjuk jong ki nong ada wa kasimela mentah pida don wa kanyong kan hunai nalor ketap ibu ya kene ka jaka sumar ni ha hanging jong pi ti hatu na kaliang jong ki bapang bestom hakan kurkom kitip ba kadon kene ka jaka sumar ka pi hang ni kitip na namar ba ila bena pateng kumto namar ningkong hakaying kasem te hakaying kasem klei para marjan te para marjan ru kila kin sim dawai te sakitu ki para marjan ru kila sapriang kumto kendiat sawai mentak le tiplut sarum sandang sya ki jengai saki yer tip toh nang ta hatu pilan eman kan mau ba nadu ba sedang ya ka kamban ai dawai ban sumar ki bapang bestom ki jajing pang ayu ki ba ki breu pio bat haba ki le pa sumara ki hostel gi habban mi no mar ba kim solak su ban kit ya ka jingud sep te ki ki jajing pang ki ba kam sem stom ai hostel ban sumara ki ka hadu ba ki habban mi no te akajing sumar ka jonga ibala mi naka hospital idei kine kijing pangka stroke bat kine ki kenja kansa ki kenja pampong bat ki kenja thit kum ju hi bar kum kita ki bala umla su naka haki hospital te ki bawan hangne ki pajba ba kum kita hi ti haka ngan su ono mo ha ba phi ai jing sumar kin ki bapang hato phi bi jubu record ne am haka snem katnu ngut ki nong pang ki ba stom ki ba yo ikot na hamba ka sumar law tempat jong bu ka record ho te hadu men haka snem hadu ka ngut ki ba stom ki ba yo ikot na ka sumar na phi haka snem te alat phi da ki hajar untuk ti saka we pat kelong ba haba phi la phi don ka ni ka sop ka ba ketpang ka bu beli ayo phi dek ban sumar ki bapang bestom ten mar ba ka jing ko jikyahi ka de ka spa ka ba khopam ha ka jing jong breu pi na kalian jong pi don nam ka jing tu ba ka jing anut ya ban beli da ka we pat ka jing sumar ka ba kam he bat ban de ban da yo jing juru na bor ba halor bakin itu dia takajak ka sumar kawe na ki jaka ki ba la ban wara ki ko jikya wa paka ki no pajba no sosna kajing temu jong ni baro seketang le long wilayah lum kan meeting ba west kasihil ngele temu kan ha baro seketa bangin yo kata kacing yarap jong ibahalor te kendiat isngau aingu yo boleh kan kendiat nilai yo kan ka kum ka office kendiat apa sopian nilai bu mentah te ngila sngau aingu kum ya itu ru kendiat nilai yo te mentah nang nai sakamadu nila temu kan bangin nang kiu saprang lingba ki kam jong jing penroy ikam ban penroy penman jong pajba te ka ba khadu kalong kum ni haba kini ke dawai kan bak ngila man ong ba
kide ki kencarawai ke basem stop bahaban yo bat mentah kini kesni kedon kawai kaji ka khau tam klong ba kaji guna ni khau tap kadai kawai ka tauba ka ba penlong nya ki dawai kan bat ba kindu jai tena kalian ke fi kum doktor nong sumar ya kini dawai kan bat ka ai ka ba kidon ban ong ha ka bai dai bat kajing pendek pasai klau kita akan bat kibaton na kini kilum kiwa ki jakaba fer lor kane ka kanda te ha kajing seo jonga mas ngeu ba kibor ki bahalor ki ban mi bahai kini ki ban pendu jat kini ki klau kitab namar ba yo lese kini ki badusmon ya kita ki klau kitab ki bahing jong itaru isitom hi kumbastom mangihi iwehi te hadin pat lada pisem kajing pimla ban lech hospital pinyo hi na jingko jong kata klau tap jong kita ki dawai kasi te ngakan tujur ya kine ki ba penmong ya kine ki klau ki tap ro kidai ban kam antat namar ba ngim yo dawai esu sha wai tang hari klawi bangin yo kita wai man penjam ya kum kini kijajing pang struk ban jin bampong kum to hi ki hato nak leng yung pi kini kita wakan bat kadon nem kalat ba pendek pasaya ki da ka bas suma rak batung super kipra da ka batung super kipra ru ka long tang ba ki bom long sa kiper kita to ki bom long se per le te ki dawai ki balong ba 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 klan ba ladang itung ha ki per ki pra ki don tang ki dawai ki ba laj ki jingsu tang ki dawai blip tang ki dawai sni tang ki dawai ban tan ya ka jaklia dai ka dawai ban penyap siliang yu buru ban koi pat kam la re ban batung ha ki per kimla ban im don mencari klau kan itu kita ki jaroi semut ki don bahi hati klau ta semut ba kumbangi lata petrol ba ki ro ka jing sumar ne sai klau tap kalong don kam adu kata ma klem klau kitap ka jing ko jikya kanaram kadang ran nak pos te sebun